Blay pibaro kum sibenta kajingpen kre jungi na kabenta ka Northeast Regional Bible Convention kaban sapalong ha ubnai risau Oktober lai hadu san tarik ar hajar apsan nila shem ya kani kajing temu ban pule ya ka jutang batamai barok kawe ya kabangin sapendap ha kalai pau tarik u benai September di menta kasngi ngin sedang ya ke gospel ke kum Matthews bat kasngi ke baningkong menta ngin sedang ya ke lenong ke baningkong ngin persang bat puli si lenong si sngi bat kan mentoy ngi si bun ladang ibu ru ya ke diary bat ngin persang ban tho ya ke jingmut bangi op diang lenga ha ke jing puli jungi kini ke lenong ladang yum yo jingmut lani ladang yum yo sngo ke jing pasiau compare ngila ban lek syakal nong ke babut bat syah ka page lani syaka selak babut jong ka diary jungi mentangin sedang no the gospel ke kum Matthews kalenong ko baningkong ka kitab ka jinghiar pateng jong Jesus Christ ukun u David ukun u Abraham ulalong ukpa u Isaac ukpa u Jacob pat ulalong ukpa u Judah bat jong ki hinmen ki para jong u Judah ulalong ukpa u Perez bat u Zera na katamar u Perez ulalong ukpa u Hesron pat jong u Ram ulapat ulalong ukpa jong u Aminadab jong u Nashon pat jong u Salmon ulalong ukpa u Bos na Rahab u Bos pat jong u Obed na Rut u Obed ulalong ukpa u Jesse pat jong u David siem u David ulalong ukpa u Solomon na kimi kabalalong katanga u Uriah u Solomon pat ulalong ukpa u Rehoboam ukpa u Abijah pat ukpa jong u Asa ulalong ukpa u Jehoshaphat jong u Joram pat jong u Usia ulalong ukpa u Jotham jong u Ahaz jong u Hezekiah ulalong ukpa u Manasseh jong u Amon pat jong u Josiah ulalong ukpa jong u Jekonia bat kihinman ki para jong u ha ke jinglong merau sya Babylon hadin ke jingring merau sya Babylon u Jekonia ulalong ukpa u Shealtiel ulalong ukpa u Zerubbabel ulalong ukpa u Abiud jong u Eliakim pat jong u Asor ulalong ukpa u Zadok jong u Akim pat jong u Eliud ulalong ukpa u Eliasar jong u Matan pat jong u Jacob ulalong ukpa jong u Joseph utengah Kamaria na kabalakha ya u Jisu ya ubalakhon u Chris ti kumta ladon khatsau poteng nadu u Abraham hadu u David khatsau poteng na u David hadu ka jingring merau sya Babylon bat sa khatsau poteng nadu kata kapor hadu ka jingkha ya u Chris jingkha ya u Jisu Chris kalong kumni ka kimi jong u ka Maria kalaite ktien bat u Joseph Henry Shwa bakini apoi la syamba kalapun na munsim bakut kumta u Joseph utengah jungka ba ulong ubahok bat umkwa ban thatrong yaka ulamut ban pelat no yaka jar Henry kat ba udang perkhat sapang kani u angel utra ulapau ha ka jingpho sneer bat ulaong ko Joseph kukun u David wat kau ban shim tengah yaka Maria naba ita iba kalaseng ilong na umunsim bakut kan kha ukun bat pinkhot kerteng Jisu ya u namar unpun ya laki pat na ki pop jungki kani baro kala jia ban pendap ya ba utrai ulala kren da unong ya thu lupa
ka thei suti kan sapun khun bat kan sakhai u khun bat an khot ya u Immanuel ka bamut u blei u don bat ngi kumta haba u Joseph ula kendit na batia ula le kumba u angel u try ula optha ya u bat ula sim tenga ya kamaria Henry sim la ya poi bat ka shwa bakan kha ya u khun jongka bat u Joseph ula ai kerteng ya u Jisu ka gospel jong try ke jingero ya me ku Chris Kuhan ben ko para wa it hakani ke chiki ka lenong ko baningkong u Matthews u batayengi ya ka jinghiar pateng jong Jisu ka baningkong akal khot ka baningkong uong ba u Jisu kadi ka kitab ka jinghiar pateng jong Jisu Chris u khun u David u khun jong Abraham hangning yu I ka kerteng jong Jisu bat kani ka kerteng jong Jisu kumba u angel ula patai ha u Joseph kumba u angel ula batai ha u Joseph kalong ba u blei ulong unang pen em kabawan na ka kentin Hebrew Yashua kabamut u blei u dei unong pen em la ne u blei u dei ka jing pen em kata kali ka jingmut jong ka kerteng Jisu ka kerteng Chris kawan na ka kentin Greek Christos bat kani ka kentin kawan na ka jingpen kelai ka Hebrew Messiah kabamut ubala pensle te kabamut kani ka kitab kadai ka jinghiar pateng jong u Jisu ubala pensle uta ubala pensle jong u blei nang tada hangning yo I artli ki kerteng ki ba kongsan ba ha ka jing em jong ki pat ba Israel u khun u David bat u khun u Abraham khun u David namar kat kum ka jingkular ka ba u blei ula ai ha u David ha ka kitab ba jong u Samuel kalnong ka ba nyau ki dikhot ki ba khat sao ter hadu ba khat riu kamtam ka dikhot ba khat riu ha ka bangi shem ba u blei u kular ba ka hima jong u David kan ne junam kata ka ba u blei u ai kan ka jingkular ha u David ladangi puli na kalnong ka ba nyau ki dikhot ki ba khat ar hadu ka ba khat riu kamtam ka ba khat riu ka ong ya ka yeng jong phi ba ka jinglong sim jong phi an sapan scam shi junam hakmat jonga ya ka khat jong phi an sapan ne shi junam ta ka de ka ba u blei ula kular ha u David u sim jong ipat ba Israel ba ya ka yeng ba ka jinglong sim jong David u blei un sapan ne shi junam kani ka de ka ai ka ba ki pat ba Israel ki kenmau ba u blei u kular ya kani ka jutang ba hakam juru hakasam ka ba prapo kendai ka dekhot ka ba lai ka khtien u blei ka ong kumni mela ong ngalayate jutang ba bola jit jonga ngala smai ha u David u shakri jonga ngan penne iki khun ki siu jong phi junom ngan tei ka khet jong phi bansa pateng la pateng na ka benta ka khet ka bansa pateng la pateng kani ka dika jing ang nuot jong ki pai ba Israel ba u Messiah un sahiar na ka yeng ka sem jong u David u banlong us iem kham ka pang hakitu ki por hadin ka jinglong ring brau sha Babylon par ha por jong Jisu ki pai ba Israel ki don ha ka jing sha snishat don bor jong ki Roman na kata ka daw kani ka jing ang nuot jong ki kanang khlan shu haba ki yo sngo shapang u Messiah ban sawan na ka yeng ka sem jong u David amar ka de ka kum ka jingkular ka jong u blei bar u Matthews u batho ekani ka gospel na ka benta ki Kristan Jew u kwa ban pen ong ha ki Kristan baro kamtam ki Kristan Jew ba uta u Messiah ba ma pipi kimbi lenti ban sawan na ka yeng ka sem jong u David u dei u Jisu Christ bar om dei tang kata ni puli ha khat bani ka ong chu ba u dei u khun jong u Abraham u dei u pa jong ki pai ba Israel baro u dei u thawlang jong ki pai ba Israel baro ukpa na ka benta jong ki iwei pa iwei bat ka jingkular ka ba u blei u ai ha u Abraham bat ha u khun uksiu jong u Abraham kata ka de ka jingkular ka ba u blei u ar khamtam ngi syam ka jingkular ka ba u ai ka kitab Genesis lang ba khat ar ka ban kong hadu balai bat kham karpang hadin ka jing terwa jong Abraham ya u Ishak ha ka landong ka ba ar po ar gi puli kini
ba ublay u tunjuk ya u Abraham banterwa ya u Ishak. Bat hadin ba u Abraham ula persyang banterwa ya u Ishak, ublay ula pha ya u angel bat pensange ya u Abraham. Bat ublay pada ula ai kani ka jingker khu bar uong kumni ngan ker khu ya phi da shisha ngan penroy ki khun ki siu chung phi kat ki khur ka beneng bat kat usiap ka du riau. Adu khat bakhat phra uong kumni. Da ki khun ki siu chung phi baro ki jat ben riu ka perthai kin sayo jingker khu namar ba philai ko ngu ya ka tiem jonga. Ha kani ka jing ong ha ka kitab Genesis ka don ka farshi ha ka ba unong pen em uban sawan uban hiar pateng na Abraham umdai tang nak bentai ki pai ba Israel handrai yak bentai ki jat ben riu baro jong ka perthai namar ka ong da ki khun ki siu chung phi ki jat ben riu baro jong ka perthai kin sayo ka jingker khu. Nang ta de ha ka thi ki Roman nang ba khandai ka dukhat ka ba Henrio bat ka ba Henyo u Paulus u kwa ban ong hangi iwei pe wei mano uta u balong sisha u Israel nane malum mano uta u balong sisha u khun u siu jong u Abraham u ong kumni bat ombaro kilong ki khun ki siu u Abraham namar ba kilahir pateng na u Henry kumba ong ka jingtho lingba u Ishak an asa ai ka kerteng ki bahir pateng na phi. Bat beteng shu ko ong ka bani ka bomot ba om de ki khun jong ka do ki balong ki khun ublay de ki khun jong ki jingkular de ki khun jong ka jingkular ngila ngi hap an suthu ha ka kitab Genesis ngi syamba Abraham udan ru we khun naka Hagar Ismail kumju ra de pipli ha kal nong ba arsan naka ketura ka we pada ka tengah jong Abraham hadin ka jingklat jong ka Sarah wa Abraham udan chu da ki we pa ki khun Henry ubalong Israel sisha ubalong sisha uta ukhun jong ublay uta ubalajit udai ukhun jong ka jingkular ukhun jingkular umdai kat kum ka do andre kam tam e kat kum ka jingkular jong ublay kabamot ombaro kilong Israel ombaro kilong kipat jong ublay namar ba khihar pateng no Abraham kat kum ka do andre kide kitu ki khun jong ka jingkular kita ki khun jong ki jingkular dei lingbao Ishak bat u Matthews ukwa anpon sngo hangi iwei pe wei kidong puli na bunta ki Kristan baningkong ba kumju yang iwei pe wei ba u Jisu u dei shisha u khun jong ka jingkular ba lingba ka jinget jungi ha u Jisu ngi rungin kala long ki khun jong ka jingkular wala rangi klam hiat pateng kat kum ka do no Abraham handai ka jingkular ba u play u ai Abraham ba lingba jong u ba lingba u khun u siu jong u mangi iwei pe wei ngin sayo ka jing pen em kani ka ba Matthews ukwa ban kren hangi iwei pe wei nang ta ha kani ka jing hiat pateng jong Jisu ni syamru ki jinglong ki bakar pang jong kani ka jing hiat pateng jong Jisu larangi pej ha kani ka gospel jong Matthews kalonong ka baningkong ka dkhot ka ba san bat ka ba hanriu ngisem hakni ya ka jingjer ka teng jong Matthews ki saungut ki riu kun thai bat kani kamju da khamjia than ha kya rukom nyau la ne ka rukom je da jing hiat pateng na benta ki wei pat ki riu khrau hanrei na benta jong Jisu Matthews upun kini ki saungut ki kin thai bat ka jinglong ka bakar pang jong ki kini ki saungut ki kin thai kham kar pang e ka wei karahap ngitip ha ka kitab jong Joshua kade na ka Jericho kade ka bala penri ekitu kinong sentiat bapa u Joshua ba khaju ka poru ka jingtho ka ong la ni ka tin jong blai ka ong ba kade kanuti nang ta de ha khaju ko komru ka rut ru kam dei ka nong Israel ha khaju ko komru katamar pada kade ka ba la ya poi la ne kala ya poi shong yeshong bat la uchong ukthau kurim ka kata ka jinglong jong katamar nangta padaru ka bakhadu ka kimi jong Solomon bar Matthews ong ukhlam jer ka tengya ka mangi bar khoi ngitip ka de ka Bathsheba andre Matthews ong ba ka kimi jong Solomon ka tengah u Uriah ka ba David u yaklim bat kani ka Bathsheba ka bari ka kimi jong Solomon na kani ki eke bar khoi ngi yu ikini atli ki jinglong ka bakar pang ka baningkong e u blai ha ka jinghiat pateng jong khun jong ublay ulabu ru ulapdiang ru wat e kibriu kiba le sing i ong bakide kinong pop kum ka rahab kum ka tenga Uriah kibriu kiba de kinong pop hendrei na ka benta jong ublay wan ban pdiang e ki baro ru nakani ka daw Jisu sa ong ha ka gospel jong Matthews kalonong ka ba khandai ka dukhat ka ba
Peter hadin ba ukhot ya Matthews baru ong ba ki bakot bakia kim dan kam ya nong pun kia Henry tang ki bapangken ki bakot bakia kim dan kam ya nong pun kia tang ki bapangken nang tar beten su ong nabangam syem lawan ban khot ya ki bahok Henry ya ki bapop bat kan dia nadu ka jingher pateng ju uru ka pen pau ya kata bat ka ba ar ka dei begini ki ken thai ki ki gentle bat kan ni ka jipen I ba ha ka sanjor jong ublei om dei tangi ki ju ban yo jingpen em Henry mangi ki gentle baro khot ka par thai baro away kata ka jing ong jong ublei yo Abraham ha ka kitab Genesis ba lengba ukun uksiu jong pi ka par thai baro koi kan yo jingger khu ka urlong sisha ha u Jisu sa iwe ibanta ha ka jingher pateng jong Jisu du khot ba khat nyau ka ong kum ni ye kini ki khat sao pateng na Abraham so David khat sao pateng na David sha ka jing rong mrao ha Babylon par khat sao pateng ba dan du kata kapor du ka jing khai o Jesus Christ uni number khat sao ha ka rukom khen kateng jong ki ju ra ki khen ka kateng de ki number kani number khat sao thoi ka kateng jong David bat ngi de ben kan mau tu ki por ki ju ki kren ki tho tang ti ki consonant vowels jong ki umi ha ki spas nam ki ba hadin ka spas nam ba pra ba khandai hadin jong Jisu na ta ka daw ka number khat sao u thoi ka kateng jong u David but lightly ki khat sao ban pen I ba uta us iem ban sao long uta mesaya ban chong ka khat jong David udai us iem ba chanai ba pen pura pen janai ke baro kata kali ke jing ong kata kali ke jing mut bala phia ekidi ke jing her pateng jong Jisu ha ki khat sao pateng lai benta sa khat sao bat khat sao nang ta de ha ka jing kha yo Jisu ka jing kha yo Jisu ka ba u Matthew su kwa ban kan sha hingi I we u ong ning kong e ba ka jing kha yo Jisu ka ja da ka ba mun sim ba khut shwa ba ka Maria ba Joseph kinia poi mun sim ba khut ulawan ra lupai ka kubor shiba ka Maria kala armet bat ha ka jing pos niu ka ba pa ha u Joseph ha ka ka ba arpo ngi I ba mun u angel jong try pen pa ba ong ba itai bala ka Maria kala pun kala seng ha ka kok siar ka pa jong ka idei na mun sim ba khut bat kan ni baro khot Matthews upa an pen ingi we ba ha ka jing kha ha ka jing pun ya u Jisu Joseph don benta ru em ka ba mut ka dei tang ka bor jong ublei ka dan tang ka bor jong ublei ka ba ar ka jing pen purai ka ba laya thu lupa ha ka jutang barim ba ublei unsa udon ringkat lang bat ngi ka dei na ka kitab Isaiah lanang manyo du khat sa ka ba kren sephang ka sandur ka ba ublei kwa ban ai haus iem lingba u Isaiah bat ha ka tu ka jing thu lupa la ong ba ublei u ai kani ka da ka shin na ka benta us iem henrei ha ka jing ba ngai chu ublei u ai ya kani ka da ka shin wala da utu us iem ha ka tu ka por tre ban priang la ne u ong ba tre ban tunju ya ublei henrei kadai na ka daw ba ma don ka jinget ya ublei henrei wala ka taru ublei u ai kani ka parsi ya kani ka jing thu lupa ha ka ju ka kom pa da ha ka jing su thu jong u Matthews batho kani ka gospel ushemba kani ka jingkular jong ublei ban ba undon ringka lang bat ngi ba un ai ukun ba un salong Emmanuel ka ba mud ublei bat ngi ya ka tu la pura ka por jong Isaiah ho ya ka ba khai us iem Hezekiah Henry ka jingpura ka ba kham kerpang susu ka ap jing ong la ne ka ap ya ka jing pura ha ka jing kha ya u Jisu ba dei sisha ublei ringkat lang bat ngi ba dei sisha ublei ba im lang ba ya rang ringkat lang bat ngi ba ha ka gospel jong Matthews kal nong ba arpo pra du khat ba khat do ka ka ba u Jisu ku sha ba un kiu sha benen ong nga ngandon ringkat lang bat phi hadu ba wai no ka perthei ubdei sisha ublei ringkat lembat ngi kata ka ba kaktien jong ublei kata ka ba u Matthews ukwa ban ong ngi ba ha u Jisu ublei udon ringkat lang bat ngi ublei u ya lang bat ngi ublei u im lang bat ngi ublei wan ban long brio ban kentiu yang ngi na ka jing long brio sha ka jing long blei
Bat kajing long ka bakar pang ka bangi Shem jong Joseph kadai kajing kloy jong u ban ko ngu ya ka sur ka jong utrai. Kajing kloy jong u ban ko ngu ya ka sur jong utrai. Tu ai ba ngiru ngin persyang ban buat ha kajing im jongi. Kajing doai jubili kukpa ubah beneng. Tu ai ba kajinget ka ba me a ba mela ai hangi ha ukun jong mi Jesu Christ u henmen jongi. Bat kading jong kajing ie kabala penrhem ha ki dono jongi da umunsi makut kin kersiu biang hangi ya kajing kermen bala kerku na kabenta kajing wan jong kahima jong mi. Tu ai ba kajing ai jong mi kan penkelai ngi sya kinong bet sembai ki bam jutat jong ka gospel. Tu ai ba ki sembai kin penkelai kalong brio man brio na syapo bat ya kajing tau baro ha kajing kemik lenti bati kena ya ka beneng batamai bat ka pertai batamai. Haba andala job ya ka bol jong kajing seniu ka buram jong mi kan tengsyan syabam jukut. Tu ai ba kajing ai jong kajing buli kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong kajing kermen ya kajing terang na ka benta kispa beneng. Tu ai ba kani kajing ai kan pensapriang ya kajing kemen ber kajing suk jong unong penim jongi sya satlak ka pertai. Syame ublai jongi ubala kerku junam kan long ka buram ber kajing ero si junam. Amen. Ya Jesu Christ junam la junam. Amen.